Nangta sa kut block artat i. Phim ïoh nga ong ïa ha ka por ba biang. Hynrei ïa ïang ïa ap ïa hadeh katne hajar ngut ki briew. Khublei shi hajar ngut. Kaba ar. Kaba ar. To ïa kmen ïa sngewbha i. Ha la ka jong ka jong ka shnong da mih phi nane. Ba ka jong jop ma i tam i 8000 tam. I tok ki nongkren beiñ. Kito ki nongkren beiñ na i. Ntian la dei sa ka por bym thiah sngi noh ma ki. To. Kaba lai. Kaba lai, mut nga ong ong na phi sngewbha. Ntian ka miet ïa long jai jai. Nangta ïa mih sha la shnong sha thaw ïa shad ïa kben. Tangta khamtam ba ïa ñiah kali phi sngewbha jai jai. Bym ju jia kano kano ka jong sngewsih. Kaba saw. Oi, khublei. I. Long live NPP. Nangta kaba saw. Peit shane u ïa ïoh i total 26 seat. Te nga teh nga da phi, u Conrad la ïang u na nga ha Laban. Hap ïa dai wut wut namar hap ïa thaw sorkar noh i lashai lashisngi. Te kyrpad nga ïa phi ki paidbah ba ïeit. Map lem, ïa la nga bong shong slem met jong phi tian ka por. Namar la ïa ïang kita ki rangbah nangtei na party. Hap mareh nga wut wut na ka bynta bong ïoh i bong thaw ïa ka sorkar. Namar kaba kham em kam eh ïa i bong ïoh shuwa ïa ka sorkar. Hiam ma la ñiuh kyndit tian lai sngi saw sngi shi taïew ruh hiam beit eh. To ïa leh kmen ïa leh sngewbha. Ha la ngi jong ngi jong ngi shnong. Tang ba ïa kynmaw ka kumba ong na phi. U ïi kumba jia jop i, kumba jia long i, to ïa em burom, ïa em akor i. Khnang ba kito kiba pyrshah na i, bung lehraiñ hi ki. Ynda ïa kyndit na i, ha lynti ha syngkien. Mo. To, sa shisien, khublei shi hajar ngi. Kynmaw ntien la ngen ni sha ka Silver Jubilee. La jop ntien na Santer. Hu ngi hu burom ngan na phi ki paidbah ba ïeit jong ka Pynursla constituency baroh. Ba ai shisha phi ntien ka kynti ka jong jop kaba em burom. Kumba ong ngan na phi kaba ñiuh jia tam i mynno mynno ruh ntien tam i 8000 tam. Baroh kito ki jong kynnoh. Kito ki jong kynta u briew, kito ki jingkren u laiphew jait, laiphew skit ha social media, la kut noh ka mynne ka sngi. To kynmaw ki paidbah ba ïeit, to ïa pyneh ïa ka daw ka rngew ma ïa briew khoit. Kynmaw nga na ka ïing ka sem ma nga, ngi kmie khian ma nga, ki khian ma nga, kumjuh ki men ki para ma nga briew khoit, ki ba ïing ba sem ma ïa baroh khoit. Ai khublei kyrpang ngan na phi. Nangta shuh shuh ai khublei kyrpang ngan na de u president jong ka block ma i. Nangta working president, u secretary, ki nongkitkam ma i, hadien ki executive member baroh ba kynthei ba shynrang. Ai khublei kyrpang nangta ka block hi baroh kawei, nangta na ka liang jong ki women's wing, na ka liang jong ki youth, nangta na ka liang jong ki election committee, bapher bapher, ha la ka jong ka jong ka shnong, khublei shi hajar ngi. Khamtam eh kito ki nongïalam rangbah ma i, kiba ïa ïar ryngkat, bun ïa join lang, bun ïa trei lang ryngkat eh nga, ntien ka kynti, kum ki jong ngi kong bana bad kiwei kiwei. Khublei shi hajar ngi. Khublei shi hajar ngi. Nane shakhmat ngi ïa trei lang ngi shipara. Ngi ïa trei lang beit ïa kawei ka bor kawei ka buit. Na ka bynta bun nang pynkylla dur shuh shuh i ïa ka Pynursla constituency ma i baroh kawei. Te nga trai ngan nel ïa u lut phi ka jong rwai, ka jong ïa shad, ka jong ïa tem, ka jong ïa put. Jong kine ki nongrwai kiba em sap kiba em phang jong ka thaiñ Ri War ma i baroh kawei. Kane skhem nga ba la ïa kmen la ïa sngewbha phi. Te na ka liang ma nga ai nga tang ka jong kitbok kitwiang, bun ïa shait bun khlaiñ i, bun ïa bit bun ïa biang i, nangta bun sdang noh artat biang nga sa shisien bun treikam. Ei, to khublei shi hajar ngi. Na ka bynta ka jingïatrei shitom, ïa dei thiah dei dem phi baroh ha kine ki miet, ha kine ki sngi, hadien ba kumno ong phi, sngewbha ba ngan ong phi, hynrei ïoh ïa ka bainong kaba em burom hadien kata, kaba phuh jingem ba ïoh mynno mynno. Hynrei yntiar ka kti ïa ïoh ïa. Bad kata ka jong ïoh mi kumno ong phi, kito kiba pyrshah baroh hap sngap ki jar. Namar ka jong jop ïa kaba tam min hadien kata. To khublei shibun. Te map lem ka ju lah shuh nga mung ai khublei na phi uwei pa uwei. Yntiar kumba ong na phi map lem na nga. Arti arjat sngewbha wat ïa diaw lem re. Wat ïa sngewsih lem re. Namar ngi badu ap beh noh ngi tian wut wut. Shatei shlaban. Na ka bynta kumba ong na phi hap ïa shna sorkar, hap ïa thaw sorkar, kumba la pynjop phi ngi ba dei Prestone, kynmaw hiam ki paidbah jong ka Pynursla constituency. U nga ngi ïai pynem burom nga ïa phi. Ba ngi ïai trei nga nangta ma phi. Kynmaw lem noh ha ka jong duwai ma phi. Khnang ba kumba ong na phi ka nam ka burom ka Pynursla constituency ma i. Nang eu bi ka nang keu ka artet ha kaba ha jylla Meghalaya ma i baroh kawei. Nong ki dei kane ka constituency kaba pawnam tam. Ki long kmie, ki long kpa, ki khen samla baroh. Sa shisien kumba ong ïa phi, sngewbha long ki briew kiba jai jai. Yn la poi phi sha shnong sha thaw la jong, long kiba jai jai. Ïa kmen ha ïing ha sem, ïa kmen ha compound lane ha madan. Ïa shad, ïa kmen hiam beit. Tang ba kumno ong na phi, long ïa ki briew kiba jai jai, khnang ba kumno ong na phi, ngi ju shah kynnoh ïa na mano mano ruh. Khnang ba kito kiba pyrshah ma i ruh, yn ong ki na phi, ki nongkyrshan, ki nongïalam, ki nongbud, ki jong Bah Duh Prestone, kiba em burom, bad ruh kiba em ka akor hadien kata kata. Khublei shi hajar ngi, khublei shi hajar ngi, long kmie, long kpa, baroh ki khen samla. To nang ïa kmen ni ki. Mo. Wei. To nangta, yntiar nang pynkut noh nga ïa ka jong kren, na kaba shu ong nga khublei na phi shi hajar ngi, U Blei Trai Kynrad un kyrkhu. Nangta jimet, ngi president ba em burom i, ong ngi dang la bin kiba la ïaid ruh. Kiba pli la thait palat ki ngi ïeng na nga. Hynrei ai khublei lang na ki kiba pli. Ha ka jong i ben kam ben jam ki. Khlem ïoh nga bun ïa kyndiah. Hynrei kynmaw ka dohnud ka mynsiem ma nga. Em lang kein phi ki paidbah jong ka Pynursla constituency. Kiba la pynjop em burom hadien kane. Na kata daw ong phi ngi ju leit ïa la mynno mynno ruh. To kaba khadduh yntiar ne. To ïa rwai eh daw i kato kawei ka jong rwai. Kaba ong to u samla ma i. U samla ma i. Yntiar ba ong ai ïa kato ka jong rwai. To ïa shad ïa kmen ni shiphang. Ha kaba da dep nangta u nga bun mih noh nga nangne hap beh noh nga shatei shlaban. Khublei na phi. Khublei baroh, khublei shi hajar ngi, khublei shi hajar ngi ïa phi baroh.